Ka State Bank of India ka lakot online application na kabanta ki khalai hajar news pa live santali ki total number of post na kabanta ki junior associate kata kabadai jong ki customer support but ki si sales manager but na kabanta ka qualification ki candidates ki bala pandep ya ka graduation but ki badang continue ya ka final jong ka graduation ru pila ban apply na ka benta kati ka post di lakar paru ya kino ki candidates ki bakwa ban apply na benta kiti ki post ki badon hadu khala hajar tami ki subha ban apply halane haswa ka neutrik ubnai banakong arajar arpsan Tito mentang ini pe nak mentang kini ki number opus ki bedai hapo ka North East States nam ta ka pus jong ka state Assam ki don hadu lais pa khroi tili ki pus Arunachal Pradesh ndu tili ki pus Manipur san tili ki pus ba nakam ta ka state jungi ka bedai hapo Meghalaya ka don hadu Prapsan tili ki pus tila kerpat ye ki candidates ki bedai napo ka state Meghalaya subhaban shim ya kane kalat kabu pada phila pandep ye ki qualification subhaban apply no wan map hadu bakan dedi kite kelas dit kata neutrik benai ban kong araja absan apply no nodu kini kisingi adin bo phila adap ban pe yagani ka video nagabenta ka post hapo Mizoram kadon South Portali post Nagaland New Portali post Tripura Rupsan Tali post but ka age limit nagabenta ban apply no mta kite ki hajar tali post kadai nadu ka rta ka ba arpho hadu arprasnam kata hadu ka shitrik bunai basau arjar absau but ki candidates ki haban kha hapadeng kini ki tarik artarik ubunai banakong khandai spa khandai punriu but kimdeiru bantam ya ka shitrik ubunai basau arjar sau kini ki tarik ki dei ban kentup lang mo but kandon ru ka apa age relaxation nak benta jungi ki ST ka bede sansnem de lagarpan pin sutup ha ka bede bat kani ka age relaxation de nadu arpho hadu arpho pra snem nak benta jungi ki ST but sun snem ka relaxation kata ka bumut hadu lai pulai snem ni dang la pan apply nak benta ki post beper but nak benta ka pay skill lane ka salary hane kan sedang nadu arpsau hajar sanpo tangka but kan kut hadu drupoi hajar praspa tangka de but kandon ru ka jingpen kiu ya ka chulop da ka ara hajan rus pa propo ha ka shibnai but kan kunkut ya ka chulop ka popoi hadu rup sau hajar sau spa propo de sa simpan akarpat ya ki candidates kamtam e ki bdai ki khasi subhaban shim ya ka nikalan apply no de yo le se phimtip kumno ban apply dongba ka mobile phone subhaban bu ya ki comments ki jongpi lada ki comments ki jongpi ki don sanspa shaneng dengan sa hikai pi kumno pin apply yekini ki post tang lomba ka mobile phone ini pa mentah ko de bat ka qualifications ki candidate ki bala pandep ya ka graduation in any disciplines de phila ban apply na ko banta ki post kata lada phila pandep ya ka BA BSc BCom na ki recognized university phila ban apply na ko banta ki post ki paper but hangne la ailat ru nak mta ki final year candidates kino ki candidates kamtam e kibde ki banapo Meghalaya kita kibde ki ST yole se phimtip ya kani ka jing ailat ka jong kani ka State Bank of India long by ki candidates ki ba appear ya ka final semester kila ban apply na ka benta kete ke post te na kata kadau ngong yepi wat num ong tang ki bala dep dei mepi ki ba dang aba appear lani ki badang continue ya ka final semesteru hila ban apply na ka benta kete ki post shushu hangneng ine pe nam ta ka local language proficiency ki e ki tin ki ba fidon ka ban tip kino ki candidates ki ba apply nam ta kete ki post fideiru banang kumno ban pule ban tho ban kren ban sutu kata kabde jong ka local language kata kabumut lada nidi ki khasing ide banang kumno ban pule ban tho ban kren ban sutu yaktin khasi badru ki candidates ki ba apply nak ta ki post lada phi
ai ya ka certificate lani ka mark sheet jonga class 10 bat class 12 pide bandon ru ya ka local language kata ka bde jonga subject khasi hakate ka mark sheet ke jongpi jonga class 10 bat class 12 Tikinu ki candidates ki bakwa ban apply na komata ikiti post pila aru ban apply lomba ka direct link ka bangan sebu opo ka description box pila aru ban klik ya ka link ka bang abu apo ka description box but pisala ban apply tang lomba ka mobile phone hanre lada pim tip ngala ong ipi subha ban ya comments hapo di comment box section kenang ba ngan tip kuno ban hikai ipi lada pila adon sans pa plus ki comments ki jongpi Shushuru na kubenta ka application fees na kumta jungi ki ST amdon kamban COA kata kabumut free of cost. Baru na kubenta ban clear lene ban kampan sungtu bhai pi ban pinyo ban pule bhai ya ka notification pila ban klik lang ba ka link ka bang abu apo ka description box pila ban download ya ka notification but pila aru ban pule bhai ya ki instruction kumno ban apply but kan otili post ha a pide ban apply te tangkatahi ngakwa ban pensyai pi hakabaya de bat kani ke post but kandon ru ka center hapo mekhlaya watnom kuslai yole se pyong ai ka center kanom don hapo mekhlaya handre ka don hapo mekhlaya ngan penti pp hangni ha a kata ka center te hakabaya de ka center bade ngan shu pulebe ngani ngan shu batai bi ap hakabaya de bat ka state hapo mekhlaya te nakabanta jongi ki basa hapo ka state meghalaya ka center kan dei hapo Shillong bat Tura kan mau ha ka center banto ya ka exam na kubenta jong kapus hapo State Bank of India kan dei ha Shillong bat Hatura bat kan mau ba ha kapor ba phile ya ka online application ha ka ba phi pandap ya ka tin somha bantik ya ka English wa nam tik Hindi tik da ka English knang ba phila banto ya ka exam ka jong phi ha ka tin English bat nagamenta ka test hangne kan don ka subject English language nang ta numerical ability reasoning ability but ka total hangne kan dei tang shis pa mak mo laipo nagamenta ka English lifesan nagamenta ka numerical ability reasoning ru lifesan total hangne kan dei tang shis pa mak but kan don ru hangne nagamenta ka general financial awareness general English quantitative aptitude reasoning kaneru kandei tang chispa khandai phomak hadu arspa te kita gide ki subject ba phya banto ha kate ka exam jong akapus SBI but lada pidang kwa bantip company ha be de bat kite ki subject lane ki a ki syllabus ha be de bat kate ka pus subha ban bu ya ki comments ki jong phi mo but kan sa hikai ngan sa batai phi ki ai kita ki syllabus kumno ban pen kre na ko benta kite ki jingkali ki ban sawan hapo ya exam ke ba phin ha ban yale na benta kite ke post hapo SBI lan State Bank of India tangkatai kublai shibun ya ki parlok barok ki baju page bat ju sangap ya gani ka information ha ko be de bat ki khobor lai kam subha ban ye share like but subscribe na ko benta ki latest updates lane ki new information ha ko be de bat ki khobor lai kam kublai shibun